Ka Jaintia National Council Western Zone mynta ka sngi hapoh ka jingïalam u President jong ka zone, u samla Hamehi Bamon, ka la hiar jurip ïa kawei ka surok ba la pyntrei lyngba ka skim PMGSY, kaba naduh ka shnong Raliang haduh Sahsniang, West Jaintia Hills District, namar ka seng ka la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah ka thaiñ halor ka jingpyntrei torti ïa ka surok bad shisha ïa ka jingpyntrei torti la sakhi da ki nongïalam bad ki dkhot ka seng katba ka jingpyntrei ka dang ïaid bad la lap ruh ïa ka jingjot jingpra kane ka surok kaba tang hadien katto katne sngi. Halor kane ka seng ka la leit mardor ban ïakynduh markhmat bad u EE jong ka tnat PWD Division ha Shangpung, u Bah K Pakama, ka seng ka la buh ryngkat bad ka jingthoh kum ka jingujor pyrshah ïa u contractor halor katei ka jingpyntrei torti ïa ka surok. Na ka liang u EE u la kular ba un shim khia ïa kane ka kam bad u la ong ruh ba ym lah ban pdiang ïa ka rukom trei kaba kum kata nangne shakhmat, ong u kyrwoh na ka seng. Shuh shuh ka seng ka maham jur ïa kane ka rukom pyntrei ïa ka surok bad kan sa leh ruh da kaba tyngeh lada ym lah ban pyntrei katkum ka jingangnud jong ki paidbah. I na ka liang ka seng Jaintia National Council, JNC, nei step da ïoh jingtip i na ki paidbah, wei da complain ki ïa i neibynta u surok wa chna khaler ha kani ka thaw, kawa da tip i naduh na Raliang haduh Sahsniang, wa em kam 21 kilometer ka jingjrong yong u. Te heini i por na ka liang ki nongshong shnong sha kani ka thaiñ da em ki u complain neibynta wym biang u kreh da ki contractor ïa uni u surok. Kamte na ka seng yong i da hiar ki wut wut u lai jurip u lai pait ïa uni u surok. Na ka liang ka seng da chem sakhiat ki wym biang sakhiat ka rukom kreh ïa uni u surok haduh katte katte. Da man sakhiat marsien kreh marsien jet. Kam u pynkynmaw ïa ha itu i por 17 tarik u bnai May. Ka seng da dep ong chwa ko, wei da maham ko leh neibynta u surok wa da chna ni hi u juh u surok naduh na Raliang haduh ha Laskeiñ, wa jngai duh kamwa 2 kilometer donhi. Ïa uni u surok dang la katu ka por leh da chna khaler, wei da ïoh i leh katwa ka jingchna dang lai ko shakhmat, hynrei ka jingjet kat dang bun dang bud ko nadien. Te na ka liang ki paidbah sha kani ka thaiñ, wei na ka liang ka seng leh da sngewsih jur, wei da ktah bha ïa jingleh ïa jingkreh torti yong kini ki nongkreh ïa uni u surok. Kamte na ka liang ka seng da ong ka leh ha kitu ki por daw bud dien shuh shuh lada wym biang u kreh ïa uni u surok. Te dei bynta u pynthut u slap ha itu i por kani ka contractor da pynsangeh noh u kreh ïa utu u surok naduh na Raliang haduh u poi haduh Laskeiñ. Te na ka wa phylla ha kane i wan ka sngi da ïoh jingtip i na ka paidbah, hynrei man da li pait i i juh hi ka rukom kreh dang man beit ko ka wa kreh khaler. Te kamte da pynshrai wei da sngewsih ka seng ne ka sngi da lai chem ko wa u da lai chem ka seng wa u Executive Engineer Subdivision Shangpung. Kamte da ïoh leh ïa klam wei da e leh kam ka kot u neibynta u complain ïa uni u contractor lada kamni beit rukom kreh u i leh dang em ka bor i u pynsangeh ïa u contractor. Myntoi u toh tang wa ïoh ïa u surok hynrei man u tang ka bynta u duh i na wan ka jingkyrkhu ïa ki paidbah ha kani ka thaiñ.